Aku belajar fikir blog kibi juga. Prince ko pai pi hakan ke video ko thamai ka ba ngawan ra shim tasi. Kaning video kamde tang phang jong ka video. Kamde phang jong ka jing to kan andre ka dei phang jong ka real life story. Lani ka jing hikai na ka jing ko na samla. Ka ba ka jing it lani ka love story ka ba kan la sha kata ka sha ka ying bisha. Pi man la usnam ta ki spa mut ki samla shimra. Ki do no ila ka jong ka jing lai lo ka jong ki. Daki sepangu ki kentai ki duk no ya ka jinglong kana ka joki ki kimi ki pa ki duk no ya ka jing suk hai jing asem ki khod ki he klem ko pa om na marba ki long kita ki nong le kam snu om na marba ki kwa ban pen mong ya ki we Henry namar gane ka we ka tintin ka sumba ka bong nga I ya pi ni I we ya we mantagas ni ka kwa ban ki thoi pi ya ka we ka jing tho kana ka jasha ka love story Henry ka ek bas ngosi ka long ba kani ka love story ka kut ha ka police station bat nang taga bateng siya yeng bishar bat ha ka bakatu ka yeng ka sab ka baj ka pra lada fidang samla fidang marwe lada filong ki kimi pa sngoba ban bit kani ka video ka de nang ta jumpi tongestang Kementar ke mana kong kene ka sedang dak love story. Don armut ki samla. Ngan khot kerteng ya ki u Daniel bat Mary. Lara fi kerteng kumni onam skau kene kam dei banga ai kerteng ngakran ye phinre ka dei basu jar khat. It is just a coincidence. Baro ar kini kidang le school. Let's say kidan hakarta kharsan ne khan rus nam karta. Ki ekban ki skau harakat. Ki yai rengkat. Bat suki pasuki kata ka jingelong perlok jengki ka kelah sya ka jingi. Kini ki arngut kim perkhat syu ila de kum kita ki ki berangkan Andre kita rum sya kata ka jinglong bagi sno kum hisamla. Kata ka jing sno hapo jengki. Ngaro ka por ki bangan kana ha ka por ka ban kong ka wang yang samla. Akan mau ha ka por bangan like class 12. Kata ka jing sno ka bakerpang ba. Kini kinaro ki sno kum ta. But ngamtip ka eka ko penlong ya kini kena. But ngamtip ka eka ko penlong ya kini ki arngot bakin no ya ka school ko jengki. U Daniel ustaman belah ka Mary pat kastang ban yarap kam hayeng hasan. Ngan siu penlengkot ya kini jing tu kan namar larang ye thol iki ki barok kan solong ke jitu kan solong ke video pecerong bah daki saw sang tandre ngan penlengkot no ya kata ke jitu kana. Makum ni ya ki por kesni. But haka jimut jong kini ki arngot ni stang Haka jemut jong ni gar onklong kum ni mentang la sedang ban kemai pisah bat ngimli school shu ngalarang pa kata ka jing sngo ko jongki uta usamla usngo ba nga mentang la tre ngala kemai pisah hajar cita yo ngalarang pa kata ka kenthir ko kum ta pa mentang la sedang ban kemai pisah irap kam hayeng set ngalarang pa Henry ka psikologi ka bataya ke ke basmut na ba Kae na ki jingkwa ka bakarao jong ikana hagani karta kalong magikwa ban peni. Ba ngamlong shu kana lane ngamlong shu ka kana. Ki kana ki bot ya ki ka bakirang ba ki le. Ka kop ka phong ka jungki ka khatin ka thale ka jungki ka jing ya de jungki. Namar bagi kwa ban peni ka perthei ba ngalasa. Di hakum gani kapor langi phasha ki jingdi bonjai ro di hakum gani kapor bagi kena kisang ngop kisang mandi ki biri ki jingdi ki bonjai namar bagi kuat ben iba ngalarang ba don ba ngade ban le ban pen iya ka perthei ban pen iya ka imlang salang leni ya ka yeng ka sambang ngalarang ba kata ka jung seng ko jengki Henry ka jing sha kalong mar kampung ban yo ya ka jing long rang ba kalong ba pher ba Om ya kita ki paus bar Henry ke jinglong ramba kalong ke jinglong. Om lagi kam Henry dah ki jinglong ke bak ni pen I cak. Haga nega stage lagi pai haga ke science ke adolescent ki khot. Ki kena ki long per ba. Bot lagi kena kim ya desho bat bakirang baro kim ya desho. Bagi kena ro kim barki kena ro kim ya desho barkirang baro kim pat khot lemin kim par ya de. Dia haga nega ta ki kena kisan ba. Tat hadu ka arpos nam karta ka jaben jong ki ka san kloy ba ki kwa hi ban shim ya ka no jingrai ban control ki la ka jong ka chikim kamta me ban shim ya ka jingrai in the long term
haganiga stage len haganiga age ki khna mok kwa ban sim ya ka jingra jinki menta shubun tangai pinuksa hakapor bagi khna kidang le school khat ka khandai post number ta lalaki stom kat no ru ki kwa ban sim ya ka jing rai jinki kimi papi ki ong ba kinam le school Henry haganiga stage pat lalaki stom ki prep school hai kim sim ya ka jing rai jong ki we ki kwa hi ban sim ya ka jing rai kading galong takanuksa but haganiga stage ru kimi paru bonsin ki ai ki khoj ki ban shim ilaka chong ki chikra ki but kani kanang punlong shu ya kini bakin sngo larang ba manta tungin pha bang shikini jing to kana kini ki arngun ro kes ngo kumta mentangin poisa ka benta ka ba ar jong kini jing to kana ke jing i jong ki ka kala bon banai hadin jong kini ka jing elang ki kum samla ke jing i jong ki ka nang kham jili kisdang ban kendu haga jaga bari haga jaga kenca bar haga begesni latam ya uput kirung sha kata ka jing dei haga mese ke jong ki lemda sngoto haga jimut ka ka ban sajia hadin ki penhun ya kata ka jing kwa berai jong ka met haga shi kliman omdan ba hikaya ki shpang jong kata omdan ba jukran ya ki shpang jong kene jing ki kle omdan ba hikaya ki shpang jong ka ai ki ka bacia hadin shimnai leni arbnai ka meri ka yopang ka pri kan sana por ka dong kata ka dak ka met jung ka kala kidak ke sing kala ha uta ubnai kata ka jingpo jung karo ka poshu pat hangta kala sngot ho ya ke ka ba pher kumta wood kala syakat local health center ban ai ban le ya ka medical check up endala poy hangta kinos habakliyo I ya ka ringjing jung ka habakliyo I ya ka met jung ka kila mut ba ka de kabalarang ba leni kabalong ka right age kiro habak yo iya ka kitip ba kala armat kana mano kinasu ki treat bahaya ka namar ka jinglong jong ka met ki jong ka Henry habak kitip ya kerta jong ka kata ke iki baro kala habak kitip ba kadang khat Henry usnam karta kata ka jingur ki ka kala sya ka jingtong bar ka jingting ngan bata ipi kandia da pangjong ka an hagani ka banta kini ka role jong kini ki health worker hagani ki health center ka dei ka duty jong ki ban pentip sya ki ba halor khamtam sya ka local police station ka bayajan barki kim di ban shu kumto but ladaki shu lane ki shu kumto ka jing kan sewan ki kila ban du ila ka jong ka kam bar kila ban syakem kini kinong tre health worker kim nong kebas nyung andre kadai ka duty jengki kabala te gi baki de ban ai ya ka report sha ki bahalor kini ka juga jia kata por kata ka health worker ka la pentip ya kata ka jingjia lani ya kata ka jingjia lam nong sha ki bahalor haba ki polis ki tip ya kini benta kiwan kimen slap kiwan mar ki kem ya udalia Kemeri rogi kem kemeri kayam ya Daniel kila set hapartok haying mendi ya kemeri berkibu haga observation kikimi ki pa kayam kemeri ro kayam kangat hagani kendon jong kini ka baro arliang ki kerpat kikimi ki pa jong shendang berkan thekile hagi angyong nila pediang ya kini armun ya kanang jingi de jong ki nila hun bakin yelong shilok Nimkuwa ya kanu ko police case Henry hakum kata ka benda ka an kamsha ya ki bahayeng lani ya ki arlian bakin shim ya kanu ko jingrai kumta kila but ya kita ki legal procedure ki benai kila kala syakisna katarik hadin katarik ki plidar lord kasni lord ki benai lord kisna kamtam kapisa ketengka kekia ka jimbut ki perkat ki barhaga bakut anda ka ying bishar ka de kita kapor bakan bishar ya kini ka benta takisna mensyua ki de handru menta kala bandi begila poi arpwe arpas seperti kita ki gap long jen gap pada ka bakado ka ying bishar kala pek barangut kemeri bat udenial kilasan kila kenjo sya kata ka jinglong rangba kila kot sya kata karta ka bakai ai kala sya iki bakin ngedan lang kajeng wisar kala peksani ba berkhandu kala penkut no ya kani kakis Henry
Om barok ki khana ki long kum ni. Ke tradisi dan ke jingma kalong ba pu de ke shendrang. Hadin bagi lap nulut ya ke por ki hapo jang patok ki mi da ke jingdom. Dan ki ba kenok ya ke kenthe dan ki ba kenok ya ki bahaya ngasem jong kata kenthe. Ba dan ruk ki ba jengai ba kim wan pai shu. Mentah perkat pi lara pi lara filong ki kenthe lara pi dan haka jaka jong kemeri pil ko. Kemeri mentah ka don lai ya ikut ulok pet. Ka dan pulih kam don. Om don kam don jam. Om don jingmi. But kalong ka jingkhia nakamta jong ka jing kasem. But kalong kenthe marwe manri man kit ilai jong khun. Kawai ka jimbakla hakarta man ba ka dan don khat ru khat news na karta kala penkla ya ka jingim taki phau tali kisna. Ka jing hikai ka banga ko pan ai phiang ni kalong ba ka jingi kam de ka jinga ni Henry ka de karta. Kajing bomdan kajing tip kajing nang kajing start kajing kentat ya ki an kajing ka ba klem kajing ki kle kalong kajing pang ka ban sawan kani kajing kai kalong nak ta jong phi ki khon sam ko ki khon sam la fi i sha ya usam la ne yano khmi ya kani ka khana hakala wa ki phi wat penjat ya ka lawe jong phi tang na mar ka ta kajing kuak ba tang shi khalimat kajing i ka ba shisha ka apa kajing i ka ba shisha ka burom mar kalya kajing i ka ba shisha ka perkhat palat bani ya kata ka kalimat ka ba kinto palat bani ka ba manta manu ulapan ongi pi na iji pi Henry kajing i ka ba shisha ka kli ya ka ba kajing kli hato ka ni kajing rai ka ba ngai shimanta ka penbaha ya kajing im jong pi menta bat hadin sansnem ki ban sawan kajing hikai na ka ta jing mi pa bo na ki mi pa ki avoid bani kran ya ka ni menta ki perkhat ki ong ba ani ki khonjungi ki dang lului plat ban tips pangjang ini ke Henry ka jingjar jar kalong ka bama ki khana ki ko ban tip ya kan ni ke jingete lada phi hikai ki khonj phi kin hikai kin shim ya hikai na we bat kalong ka bama lada ki tip ya kan ni ke hikai na ki projong ki bat kham tam na pojong ke internet ke jingkali kalong manu ban hikai ki migi pa lane ka perthe lane ka internet practical advice na ko pan IP skam bahaya ke ege ba kong sampa ka ban kong war kloi ban ya ka school lane ya ka jupule ka jupi sngot ho ya ka an shwaben ba kan shim ya ka nugo jingrai ha ka jing jupi nang ta ka balai but ya karta ka bala but ya ka an na kamta ban shungkha wanam le ya ke ege ki jambakla ha ka met jupi ka ba khala ban kata ya ka jing jupi la shai to tip pang gajing shongkha na ga jaka ka balong shngai kum pi noi kai ki kimi gi pa leni ki ba halor nangta wat sha ya ga jingkren jong ki plot jong pi kan ra ya ga jinglong samla jpi next la ra ki i sha ya ki samla jpi ya u leni ya ka samla jpi alat shwa ya ki bakin pendep shwa ya ga jing pule jpi de shwa ya ka lawe jpi shwa ba pinte ya ka long ying long sam jpi kali but yatho na kiba halor habi kendo ya kum kini kicingnya hakban rai ya kendo jing rai haka ji imba jupi kan mayo kini ka shiklimat kan la ban pengkala ya kan la fai jupi haka bukut ka kwa babaro ki khon samla kiba pe ya kini ban kan mau ya kini ka we ka jingi kampun sha idati da ka bakerki ka jingi kamju kerki ka jingi kalong ka bayaisha namar ka jing up ka yada ya jing post jupi ka jing up ka yada ya jing pule jupi ka jing up ka yada ya ka ying ka sap jupi ban kham tam ka jing up ka yada ya jing lai loi ka jupi lada ki ichi sha ya pi kin ampan ya ke ka bakta ya ka lawe ka jupi ki yada ya ha ka bigasni ha ba baro almud ya start kilong ki beru ki ba ki baladap labyang kibala ban kit ikata jikli haba kila asan haga jinglong ba ka jing sngo jungki bat kilong kibala biang kat kum ka ai bat kila ban yet ho da ka jing ban om da ka jing tik om da ki pulis kiba ap haga jing khang jumpi habar jong ka ying kas ha ying jumpi om da ki tarik kabala bo da ka jing bishar nakda jong kala jumpi Henry ka tarik kabala bo da ki ba haying asam jumpi nakda ka jing desjat bat ka jing yet ho jumpi om da jing bishar penbu tarik epi papin wan pan bishar yapi haji bishar Henry da jing kur khu ko do jom
ki bahaya ga sun pi bar kalawai ka padap da ka jingkerman bat ka jingsuk ka jingman kan ma yo ni ka jingi ka basha kam dei phang jong ka jingpan lanu nila bandon ka lanu fin ayenga directly andre ka jingi ka basha ka keli kumno ngala ban yata ya kalawai jumpi buat lada ka deyanga pan up kat no poro ngandei pan up kublai shibun ya ka por pi ba pi up ya ni ji ka junga narbastang harbukot ngen second do pi ha ke par ki video dan harbukot por bye bye